Shia bhayeng ngin shim galimbar ching sang na galimbar lai spa lai penriu. Lai spa lai penriu. Hakakatanguk pa badukun badamansem bakod. Amen. Kajingi jung trai jungi Jesus Christ bad kajingi jong oblay lembat kajing selok jong omensem bakod kenan rengkat bad pi baro. Rengkat bad piru. Ko hanmen ko para ha utrai Jesus Christ. Hakaneka step kasnyutrai lajya kabalai puway. Kabalang kakot kawereng yai pi ban pusan ya kajing it kajungi yoblay. Hadu kano sisya mga ban mapi iwe pa iwe ngi it yoblay. Kanay kaday kahukum kabaw blay ulay yang abadi pi. Kanay kaday kajing kot kajung u yang abadi pi iwe pa iwe. Hato mga mapi sisya ngi it na em yoblay nadu kadanot kajungi nadu kamensim kajungi. Nadu kajung mut kajung perkat bat kabor kajunga kajung pi. Bayolese ha kajung em kajunga kajung pi ngiklet ngilendet ngim nyu kor ya kane kajung khot kajung blay ya kane kajung dawa kajung u bang yidei ban e ju. Den matakadaw ha kane klemato ken ko hanmen ko para ngin pai so blay. Ngin ong halade marway nadu menta kasngi ngan e tang ya u hi marway. Day tang mau bangaday baned namar kat kebangadon ha kajung em kajunga kawan na u. Ngan pendabhok ngan penurlong ya kane kajung doa ya kane kajung khot kajung blay.
ko hanmen ko para hakane ka step token ngin penmap nautrai nak banta kito kipor ki khelmat ki bamanga mapi iwe paiwe ni lalandet nangim nyukor ya kane ka jingi ka jungi yo da ka jing snuse ka jing kuslai bat ka jing kloi ka jingi ban penbej no yala ka jong ka jingem ngin phai su ngin penmap nu lengba ka jing duai ka jungi nadu ka danut ka jungi nga phla hau blei badan bor baro badapi ko hanmen ko para da ke jing perkhat da ke chen da ke kam da ke jing leklet da ke jing le palat jonga da ke jing le palat jonga da ke jing le palat bakrau e jonga namar kata nakarpa de kamaria bakoj kabayaisa katei soti ya ke angel bat kirukoj badapi ko hanmen ko para banduai nak banca jonga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis na yangi madalama pigi pop jungi unya lam yangi sha ka jungi bom juk bom jukun duai hakane kamas ngi duai na kabanta I Matilda Kharbani bat I Tiffany Kharbani ki barake ya kasngi kha jungki manta kasngi ngi duai ba kinang yo ke jingko ke jingkhia oblay trai kan rad nang kurku kurdo iki lengba kamet ke bakoj ke bakhia
berkum juru bakinang la susu ban ej ban syakri ya ublay langba kajung em babha kajung ki ngi duwai ru na banta kaying kasam jungki bar ro khoj ki bahing imei pa ki kon ki kti ki jungki bakin yo ya kajung koj kajung khia bakin yo ya kajung e kajung khu kajung blay ma ngi duwai ru na banta jong u rilangki kharbani bama uru nang yo kajung koj kajung khia akaleng kamat berkaman sem berkum juru bau nang la ban penlej jeng mut bha ha kajung krekod kajung u kham tame ha kajung pen kre jung u ya kajung khot kajung blay ngi duwai ru na banta kajung jatha jong kaman sem jong i dorman sengsiang malisan sangma starting rangrin swingli rantong kresmila rantong bat ke dalin rantong ai boblei unai ki kajung jatha bom jukut koblei badan bor baro bat bais nei ubada kajung aisbon jong mehi kiriungei jong me kila bantrua hame ya kajung syakri kebadai bat kebadan buram to angi kerpat yame bangin mare penkloi klem jentut syakata kabame lakular dautrai jungi Jesu Kristus ukon jong me ubayimbat basan syar rengkat ban me ha kajung long kawai jong men simbakut ublay junom la junom amen. Kejumpulan kitab Deuteronomi, Musa solak kerana kipat bau tu syabding yang terai belai jompi, wapi berukun jompi, berukun kseu jompi, tak kabar ke baru asilinter kacung im jompi, ya ki ain bagi hukum jong ki bangal abtha ya pi, wapendup Islam, tu skap nambar kata ke Israel, bat tu pikir bah ban le ya ki, kumta pensak man bah bat pensak roy sapar shikadai. Kumbau terai belai chungki kepat men jompi ulak kular ya pi, hakata kari kabatu jakadut berkangam. Tu syashkor ke Israel terai belai chongi, ulong tang mu terai bat pin i jau terai belai chompi, tak kadono chompi baro, tak kamansim chompi baro, pada kabor chompi baro, pekini kiktien bangap tha ya pi menta kasih, tori kendong agrono chompi kaktien chong terai. Naga sam khat pra kan bar en riu spa kan dai pel en riu spa kan dai pel
kajing puli na kachithi shaki Hebrew. Ko para kilingdo jong jutang barim kiladon bungut namar la khanglat yaki da kajingyap banne sa hakakam. Henry Ukres ubat sa yala kajinglong lingdo namar ba uyai sa junom. Namar kata ula barabor ban pen ya kito kibalet sejan ublay lingba jong u. Namar junom banya sa na kabenta jong ki. Kalong kabaday bangindon ulingdo rangba ubakum uta ubakhoy ubaluyloy ubam betingin ubalapin kerpang na kinong pop ya ubala kintiu halor ki bineng mau dan kam kum ki weipat kilingdo rangba banturwa jin kinyaman kasi ningkong na kabenta ki pop jong uhi matnang tapat na kabenta ki jong paidba ya kani ulale tang shisin le haba ula turwa ya lade da shisha ka an kathong ya kibriu kum kilingdo rangba ringkat bat kajing telot jongki henrei kektien jong kajing smai kabalawan kam hadin bania ka an kathong lingdo ya ukun ya ubala penjanai shi junom kektien jong utrai Sngyo bhayeng. Manlagapor bapinlong ki babit banyang kakmat ukun ubriu. Alleluia. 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 Utrai dan ringkat bat pi Ringkat bat piru. kajing pulai na ka gospel bakut kat kum o Markus kaburam hame ko try Hakata kapor, uway nagistat an ulawan so Jisu bat ulakali yo. Kaya ka hukum kabanengkong nabaro. U Jisu la jubab. Kabanengkong kadai kane. To shashkor ko Israel utray blay jungi ulong tang mau utray. Bat pide ban iju blay jong pi da kadanut jong pi baro. Da kamansim jong pi baro. Dakajingmut jong pi baro, bargabor jong pi baro. Kabaar kadei kane, pidei ban ij ya paramarjan kum yaladehi. Omdon kanu kawei pat kahukum kabakam kraw ban ya kine. Utaw stat an uloong hu. Kadei shisha konong hikai. Melakren ya kabashisha badon uwei ublei. Baomdon weipat light nau. Bad ban iju da kadanut baro, da kecingmut baro, badagabor baro. Bad ban iju lau paramarjan kumba yaladehi. Kabakam kraw ban yabaro kejingknya tang bad kejingknya. Bad habau Jisu ulayoi ba ulajubab kabastat ulaonghu pim jengai na kahima ublay. Hadin kata omdon banut ban keli shu yau. Ka gospel utrai. Ka jingyaro yame ko Chris. Kohan men ko para ha u Jesus Christ. Kene ke jingkeli ke ba une Farisi ukeli hau Jisu mentaka step ngiru ngihaban keli yelade ha kene kesngi kumbok keli mau Jisu ngihaban keli yelade mentaka kesngi
kine ki jingkali hato pi nem ya ublay hato pi nem ya ujisu hato pi nem ya uparamarjan jong pi ni haban kali ya kine ki jingkali halade marway amdai tang ban kali ya kine ki jingkali hanrei ngi hab ban ai ka jubab ru kumju hato ngai nem ya ublay hato ngai nem ya jisu hato ngai nem ya ki paramarjan jonga lada manga ma pishisha ngi jubab ya kene ka jingkali klempep ngi labanong ba ka jubab kalong ka ba fail ngim laban yo pasmak yo lese lada ngi karek lada ngi pej khme ya ka jubab ka ba ngi ai ya kine ki jingkali hato shisha manga mapi ngi nem yoblay hato manga mapi ngi jishan em ya ki paramarjan shisha kohan men ko para kalong ka basnusi hadu kata lada manga mapi ngimla ban ai ka jubab ka babiang ya kine ki jingkali hadu kano shisha ken kalong kata ka jingdon kam ka ba manga mapi ngi dei ban jubab ya kine ke jingkali ka jinga e ke jingkerku ka ba manga mapi ngi kwa ban yo ha ka jing em ka junga ka jungpi ka shong ha ka jing pendep hok jongi ya kane ka jubab ka bangi la kelimenta lada manga ngai joblei lada manga ngai ya ki paramarjan ke junga klempep ka jing e ke jingkerku ha ka jing em jonga kan sawan urlong lada manga mapi ngimla ban i yoblei ban lada ngimla ban i ya ki henmen ki para ke jingi kita ke jingkerku ki jingai e ki bangi dan kam ha ke jing em dalele kim wan urlong ha ke jing em kumno ke nyala ban yo ya ka jingai e na ublei ban na ki wei lada ngam don ka jing i ha ka jing em jonga lada ngam i yoblei kumno ke nyublei ula banai ya kita ke jingkerku ke banga ke bama pi pidon kam ha ke jingem dahlele kinom wan hiar kinom urlong kumno ke nyakwa ngakmilanti ka jing e ka jing ai ka jing baha ka jing sebun na ki paramarjan ki junga na ki lok ki jor ki junga ha bamanga ngamdon ka jing e yeki habanga ngam don ka jing e ke jing yaki komno ken ngalaban khmilanti komno ken maki kilaban ai kane ka jing e yanga din matak daw ngong yepi ko han men ko para ngim la ban yo ki jing e ke jing kerku now blay ka jing e now blay ka jing is nay no blay lada mangahi dalade ngam don ka jing e yu komno ken ngalaban yo ka jing e ka jing is nay ka jing baha na ki wei lada manga ngam don kajing e yaki bon sin ha kajing em kajing a kajing pi ngi long kumne ngi khmilanti bau blei un ayanga ka bangapan bon sin nga khmilanti nga dawana u bama u nai ya barok ki banga don kam ha kajing em hanrei dalade pat ngam sem don kajing e ka basishai u yala depat ngam sem don kata ka jing buram ya ki hukum ki baul ai ha ka jing em junga yala depat ngam sem la ban im kata ka jing em ka ba mau udawa yang ngaban em haba manga ngam le ya kine komno ken han ko han men ko para ngila ban yo ya kine ki jing ya ka jing e no blai ka jing isnai no blai ki jing kurku no blai kumju habangi pe ya ke jinga dei junga bat jungpi bat ki hemen ki para ke jungi bat ki para marjan ke jungi ngi kwa ba ki we kin e jinga ngi kwa ba ki we kin burom yanga nga kwa ba ki we kin ai ka jingi rap ka jing krishan yanga nga kwa ba ki we kin snut hu yanga hanrei yala depat nga khabrep ki khmat hanrei yala depat nga khangno kadanut ke junga nga khang no kaman sim ka junga nga khang ya ka jingmur ka jing perkhat junga ban snuthu yaki nga khang ya ka bor junga ban e yaki habanga nga khang ya kini
ban le ban e yaki kum no ken nga khmelenti yaki we ngi khmelenti ngi kwa lada ki we kim a yangi lada ki we kim snuthu yangi lada ki we kim e yangi pen ban ngi tim yaki pen ban ngi kno yaki hanrei yala depat ngim long ki bakloi den mata kedau ko han men ko para hakane kesngi ngi habon snuthu ken hakano kurkom ngi dei ban e yoblei ngi dei ban e yoblei bat ban e yaki han men ki para ga jungi kumbang yos ngeu ujisu wong ngi dei ban e yoblei nang kong na shabe nadu kadanut jongi baro kabar ngi dei ban e yoblei nadu kamansim jongi baro nang cha paruang ngi dei ban e yoblei nadu kajing mut kajing perkhat jongi baro bat ngi dei ban e yoblei nadu kabor jongi baro ujisu klemong yang ay pi e yoblei nadu kadanut nadu kamansim nadu kajing mut kajing perkhat nadu kabor jong pi hanrei baro uang e yoblei nadu kadanut jong pi baro e yoblei nadu kamansim jong pi baro e yoblei nadu kajing mut kajing perkhat jong pi baro bat nakabor jong pi baro kabamut kajing it kabanga kabamapi ngidei bandon hoblei kadei kabapura kajing it kabamanga mapi bang i yoblei kamdei bandon jings dang ne kamdei bandon jingkut kamdei bandon kata kajing theo lane kajing ong labiang yanga ban i tang kane ngayu tang kane hanrei kadei kajing it kabapura kajing it kaba klem theo kajing it kaba omdon jings dang omdon jingkut kanai kadai kajing it kaba blei ukwa yanga bat yapi ban ai hu ko hanmen ko para kamut ayu ken kajing it kaba nga mapi ngede ban it yoblei nadu kadanut jungi nadu kadanut kabamut kajing it kajonga yu da kata kajing sneu breu kajonga da kata kajing sneu rublei jonga da kata kajing kwa kajing trang jonga baro ngidon kajing kwa kajing trang nado kadanut ngidon kajing sneu kabami nado kadanut ha kajing sneu breu jungi ha kajing sneu blei kajungi dei mata kadau ujisu uang yang ayapi bangidei ban ijo blei bangidei ban ijo jisu ha kanai korkom ailut kat kabangidon kajing sneu kajung pi kadai bandon hoblei kajing sneu baha kajung pi kadai bandon hoblei kajing kwa kajing trang kajung pi kadai bandon tang hoblei hanrei bon sin pat mangamapi kajing sneu kajunga kajung pi kadon hakane kaperthei kadon hakane kajing sneu muja jong kaperthei ha kajing sneu tenat jong kaperthei hanrei jisu ong em lada pidon kajing i jenga nadu kadanut jong pi baro kajing sneu kajung pi kajing kwa kajing trang kajung pi kajing angnut kajung pi kadai bandon tang hanga marwei hato ngidon em kana kajing sneu blei hanga badapi hato ngidon em kana kajing kwa kajing trang tang yo blei hato ngidon em kana kajing angnut tang yo blei marwei lada mangamapi ngidang don kajing angnut kajing sneu tenat kajing sneu baha kajing kwa kajing trang ya kanai kaperthei kabamut ngimdon kajing it kabapura yaw blei ha chisha ko hanmen ko para kalong kabae ban it yaw blei nadu kadanut kajingi hanrei ukhot yangi hanrei udawa nanga banapi ban it u nadu kadanut jongi baro kabar padu jisuang bangidei ban it u na kad mensim jongi baro kamud ayu kamansim ko hanmen ko para kadai kamon kajunga kajung pi kadai kajing it kajunga kajung pi tang yau kadai karai kajunga kajung pi tang yau marwehi hato mangamapi ngidon em kamon ban it lut yala de hau hato mangamapi ngidon em kata kamon ban it ban sakri tang yau marwei
Hato mangamapi ngidon em kata karai ba ngadei tang ujong netang jong marway. Hato ngidon em kanai kajing kamon. Hato ngidon em kanai karai hakajing em kajungi. Ngi haban kili yala deh kanai kasngi kohan ben ko para. Ngi sim em ngidon em kanai karai bangalong tang jong marway. Om day jong kanai ka parthai, om day jong kiwei, om day jong kajing snow tenat kajing subha jonga hanrei karai balong tang jong marwei. Nang ta padu Jisu ong I yaw blei na kajing mut kajing perkat jong pi baro. Na kajing mut kajing perkat jong pi baro. Kamud ayu kajing mut kajing perkat kadai kajing tip kadai kajing ken mau jonga ba jong pi. Kai ke bami na kajing mut kajing perkat kajunga kajung pi. Kadai kata kajing it ka bau blei ukwa yang iban ai. Kai ke bami na kadon na kajing mut kajing perkat kajung pi. Sachisin kawan biang kajing it. Sachisin kawan biang kamon. Sachisin kawan biang karai. Sachisin kawan biang kajing snubaha kajing sotenat kajung iu. Sachisin kawan biang kata kajing IT lut kajunga yap kajung pi iu. Kanai kadai kajing mut kajing perkat kabau Jisu kwa yang i bangin le. Ladangi dan kajing mut kajing perkat kohan men ko para da kata kajing i jungi iu baro klempep ngila ban i ju nadu kamensim bat nadu kedanut. Ladangim dan kata kajing mut kajing perkat kabapura bangalong tangublei klempep ngila ban ngimla bandan kata kajing ijo nadu kemensim bat nadu kadanut kajungi kanai kadai kabau Jisu ong haba uong ngidei ban ijo nadu kajing mut kajing perkat jongi baro kabakado padu Jisu ong yang ayapi bangidei ban ij ya ublei nadu kabor jongi baro kamodayu kabor kadai kisap kipong kijunga kajungpi. Kabor kadai kajingla kajingkot kajunga kajungpi. Kabor kadai kata kabamangi ngile ha kajing im jongi baman lakasngi. Da kabor met jongi. Da kajingmut kajing perkat kajungi. Da kamansim kajungi. Da kadanut kajunga kajungpi. Baro kabangale ha kajing im kajunga kami ina kabor. Ngale na kabor. Dain mata kadau, habang ngakren da kabor kajunga, hato ngapadan kam na em ya kane kajing kren kajunga, na kabanta ban penpau ya kajing e jong blay. Yolesi ngapadan kam ya kane kabor jong kajing kren kajunga, ban ik penban ya kane kaperthai. Uji suang ladapi dan kasap kapong ban ruai pidei ban penan kam ya kato kasap kapong kajung pi ban penpau ba pi ik yaw blay. Lada pidei badan kata kasap kapong ban kren pidei ban penpau ya kata kajing it kajung pi yo blei lengba kathok katar kajung pi lada pidei ubriu ubanang ban i ya kiwe pidei ban ai kata kajing it kabapura jung pi ya kiwe lada pidei ubriu badan kasap kapong ban syat lada pidon kata kasap kapong ban kersan ban yarap kiwe pidei ban le ya kane kohan men ko para kanai kadai kabau Jisu kwa yang abadi pi bangin keli halade pat ngin pej ngin pi halade ladangim padan kata kajing i jo blei nadu kadanut nadu kamansim nadu kajing mur kajing perkhat kajungi nadu kabor kajunga kajung pi ngi hab ban pendep yaki ladangi kwa bau blei un ayengi kita kajing e kajing kerku kajing u kohan men ko para to kenya hakane khlemat ngin puson yala kajong kajing im ngin pej ngin kmi yala kajong kajing im jar manta duai jar manta pan kabono Jisu ngim dai banlong arsap kumune ubriu ubawan hau Jisu ubawan ban keli kae kajing it kabakrau ngitip ngis nguthu kae kajing it kabakrau kabau Jisu ulai thu yengi ha gospel manta kasngi ban i joblei bat kumjuru ban i yaki para marjan ban i yaki para breu chengi ngidei ban i joblei kenang boblei unang kerku kerdo yang abade pi unang ai yengi kajing it unang ai yengi kajing snai kajingu ngidei ban i yaki hanman ki para kajingi
kenang ba makiru kin kerku yangi ba makiru kin pej kin kme yaki ba makiru kin nang ayangi kita kejeng kejeng kerku ka ba mangingi dan kam ha kejeng em en yoro ya Jesus Christ trong ngin plai la ka chong ka jingei Shim gan bar lai spot and boy. kajing duwai kirungei to ngenia duwai yo blei ku pa jungi bau khon jung ula kalong ubaduk banwan sakri yangi ban su spa yangi ngin bo kajing duwai kajing angnut hakmat ublei trai kan rat bamu un sngap un ai boringi bang nala susu ban ej ban sakri yo bat kum juru ban ej yaki hanman ki para kajungi Agam tau pa ku shingi to bishop shingi kan to bi katekis pata ka baklet elde kin IT baro shijing im nagam ta ka jing pen im ya lagi bro ngiker pa de me ko try ngiker pa de me ko try Nagamata karang Kristan chungi pakachinge eight para magi kan kring yang yaki pemlong Kristan panyasna obat kabalang ngiker pa de me ko try ngiker pa de me ko try Agam ta iwe pa iwe nangi pangindon kajing klein bat yala ki para chungi wat haba kane ka wanra kajing jenjar ngiker pa de me ko try ngiker pa de me ko try Nakabanta Gibril ba lasha Kentai no ba kins ngotu kumnu ublei ui yaki wat lada barok kiwe pat ki laklet no yaki ngi kerpada me ko try ngiker pa de me ko try nakabanta kibreu baro ba takaba sham ya kaching e ublei kin sham ro ya kaching kamen haba ki e ya u ngiker pa de me ko try ngiker pa de me ko try ngi duwai na banta gi bapang basutam haka asatla ka perthei badio le se dan gi bapang basutam apa ka ying ka sam ga jungi ki bro ki bangi tho ai bo try on ai ki ka jing koi ka jing khia ngiker pa de me ko try ngiker pa de me ko try ngi duwai na banta ki khon samla shenrang bat kan thei ki hep ki baret yo le se
bat kumjuru kirang bang kilong kemi ki bangop ha ki jing subha jong kana kepertai ai botrai un ai boriki bakin la ban laj na ki jing te jing khom jong ki jing sneu ngi kerpat yame ko trai ngi nang yai duai na ki banta ki man simbaro ki bal klat no ai botrai un ai ki jing jathaj bom jikot ngi kerpat yame ko trai ngi duai na ki banta ki jing suk hasatla kepertai kam tame ekito giri badan kitmal ane ke jing yakan at naga benta ke jing suk hapo ki ingesem kerpang naga benta ke to ki ingesem ki bapa ki bapra hapeng ulok bat kalok ki khun bat ki mi ki pa bat kum juro ha ke jing imba marwe jingi bangin yo ke jing suk ke jong kris ngi kerpat ya me ko try jar ha gadonor ke jung pi ya ke man sem ke jung pi bu ya ke jing kwa ke jing trang ke jing angdot ke jing dan kam jong pi baro kokpa ukun jong me ulai yalap ya ke gospel ha ki baduk badula khot yang ngiru kum jo ban le ya ke jo kam tame ban e ju ban sakri u bat kum jo ban e ya ki hanman ki para ke jingi ya rap yangi ngabis ne yangi ban ai bor ban krisyan bangila ban pandep ya kane kahukum kabamel ayangi ngi pani kane daw kris utrai jongi amen kadang bar lai spa nrubusan Toduai ko para bagai jengkenya jenga bajeng pi kan long bapediang huna kemadu belai kupa badan bor baro sa kecing robot beram berkateng kecengu kajing mata yang iba balang bako jengu baro kawai
ต่อภายกิขมาจงเมงีกระปาดกตรายชาเกจิงตรวาบังอีวันราฮักบรมสเอ็มจงเมบายากะจากบาลปันเดบดากะจิงชักรีจงอีอันเป็นลองคำตามนากบันจากบรมจงเมดาวคริสอุตรายจงอีอาเมนอุตรายอุดรแรงกาดบัดพี Ring God bot pi ru. โตกันติเวลากีดโนด Gi gam tu gi shao. ตรงกันงูตรายอุเบลจงอี Ka shang hok bot ka day. ดาชิชากะลองบะชงฮอกบัดกะบะเดยกะเดตีจงีบัดกะจิงเป็นเอ็มยังอีหามันละกะปอร์บัดกะจักาบะนายงูยะเมโกกปาบะคุยจำเลงบาอุคนบะอีเอจงเมอุจิสุคริสกักตินจงเมดาอุบาเมละท้าวยากิเอบารอยาวบาเมละพาชังอีกุมนองเป็นเอ็มบาดุนองสุสปะอุบาลองอุลึงดอดาวมันเซมบะคุยบัดยาวบาลาคานากะเทสติการบ่าวดังปันเดบยากมอนจงเมบาดอุปนิยหาเมยาวปายบักขดอุลาปิยาริยลากิกตีฮาบาอุชาชิตัมขนังบาอุนปทัดเนาะยากิไซเตไซคมจองกะจิงยับบาดอุนปันเปายากบอร์จองกะจิงมีปัดเตนามารกตารังกัดบัดกิอังเอลบัดกิรุคุยบารองีปันปนายากบรมจงเมกัดบาดักเวกสูรงียารอKaburam jong me Usana Usana Torah you bless your song Usana you bless your name And Yaro you bawan Agak keceng utrai Sawada kaburam jong me Osana, Osana Torah you bless us Lord Osana you bless you Lord Dashisha melong bukot kotrai katamay jong gajing kuj baro. Namar kata ngikarpat yame topan kuj pan kantang ya kine gajing terwa jongi. Dag bapa yamasim jong me kum kamcher halor jongki. Bakin kelalong yangi. Kamet bat kasnam jong utrai jongi uji sukris. Hakapor baladi no yu badala kamon sngelbha ula priang ya gajing sha sutom ula shim yukpu. Bad kebaingu yame ula kedia yu badulai hala kesenran ong toshim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta jongpi Hakajukurkom enda lalayabam ulashim yukukuri bad kebaingu biang yame ulai hala kesenran uong toshim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai bad bom jukut ya keba en penmi na kebanta jong pi bad na kebanta kibabun na kebanta gajingmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngej
kuri Ipan raga jing yap jong me ko twai Tada du Namar kata ngi kebapan menta ya kajeng ya par kajeng mi pa jeng u ngi terwa hame ko trai ya kupu jong kajeng em bad ya kukuri jong kajeng pen em ngi dai ngu ai dam namar malanyew yengi kibabit ban yang akmat jong me bad ban sakri ya me da kebas nguret ngi kerpat ya me bangi kibayo benta kamet bad kasna mukres ngi long kiba lapanya teli kawai daumen simba khoj Token mau ko try ka balang jong me ka bala priang setelah ka perthei bato penjana ya ka ha ga jing e rangkat badu Francis ukpa ba ko jingi ul bad marwen yu bishop jingi ka kan hun ki bishop bad baro ki lengdo token mau lem ru ya ki henmen ki para shenrang bad kan thei ki balayathya dak bakermen ya ga jing mi pat bad ya baro ki bala khlad no ha ga jingi snei jong me to priang ya ki sha ga jing shai ka khmat jong me To isnei yang ibaro ngi karpat yeme baringkat bad kamaria thesoti bakuj kakmi jong belai ujesa bakuj ukorem jongka ki apostol bakuj bad baro gerukuj ki belapens ngubahaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jing imbom jekut bad benginiro bad pendon burom yeme daw kunjung me uji sukris Da'u lembatu badha'u kan long hame ubleu kpa badan bor ha gejing long kawai jong men simba khuj baro kaboram bad gejing yaro junom la junom amen kum blah hukum yang ngi daw nong pen em bad kum blah hikai ngi daktin blai ngi nod banong kok pa jongi uba habneng kalong ka bakhuj karteng jong me kan wan kahima jong me kalong kamon jong me ha ka khandeu kumba habneng to ayangi mancha ka jong bam jongi ka bahala ka sngi batama yangi karangkang jongi kumba ngi rogi ma bi ke beles new yangi badwad yalam yangi sha ka jing pansoi henry to panlai yangi na ka bas new to panlai yangi ngi karpat ko try na ka jing sneu baro ha ka jing sbun jong me to ai jing suk jing sanya kisngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing isnei jume ngin lait barabor na ka pop bangin yo jing da na ka jing janjar baro kat ba ngi dangap khmelanti ya ka jing kermen ba khoj bad ka jing wan pat jong nong penem jungi u jesu christ Namar ka chung me nong ke ima ka chung me ka bor ka brom chinom la chinom Kotra Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk ngai phi ka jingsuk jungang ai phi wat pe yaki pop jongi henry ka jingai jong ka balang jong me bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ka jingsuk bad ka jingatali ka wei kat kum kamon jong me mame ubem bad basan shar junom la junom amen ka jingsuk utrai ka dan barabor rangkat bad phi ringkat bat pi to ngin ya truai ka da ka jingsuk iwei ha iwei pad Jing suk bat phi Hak mi ukulang brod jong oblei, hak mi bakin no igi pop jong ka perthei, sukito ya gi balakot, sha ka jeng khawai jong ukun lang brod. Ko kan rat ngam song hok man rung po ka ying ka jonga,
han rei soang tang naktin kaman sem chenga kan sakhia hi kamat berkasna mukris kan ribat dalam ini sya ka jingam bom jukut. Nishim gonna ma our spot cut away. You long siêu spa Halor duan ken ho
lấy trong ngàn Giêsu có lót trong ngànก็เงินยาด้วย Doa bagi sakramen jong me kotrai ngi kerpat kin pendap janai hangi yakat kaba don hapo jongki kenang ba yaki ki bangi le niam hakidak kesin ngin yo yaki jinglong basisa jongki dau kres utrai jongi amen utrai dan rengkat bad pi Ringkat bad pi. ublay badan bor baro unkurku ya pi ukpa badukun badaman sembakhoid Amen. Toli suk ej basikriu trai da kajing emba baha jong pi. Ngis ngongu yau blay. Isim isim ruai penkut dengan bar saus pak kendai. Maria kanorap ki Kristan. Hagar tengok pa brakun bamsim bakut. Amin. Ini roh el Jesus Christ.